tarlong teng ha ka chim chungi kibreu sai don bej haba ki kim chulong ko bangila kwa wal alangila dawai ngila kramen bat ngila yai apru hanrei don chingla ai ruem te hakum kita ke kliman ngis ngodo chikrmen bat ngila songsi bha halade hanrei yakum kita ke ching bat ki chingchar ka bangila ikendo hala ka ching chungi ban kadai ka banta chong ka plan ka ba khrau bha chalenden hoi wat habangila syam chingchar bha haddo kata ro hanrei kan yalam padengi sya ka ai ka ba khambha ha ka ching chungi sisen kasngi te sisen la don ka we ka chat ka ba he bha ha ka ba kala sya ka wang no ha ka eryong ka ba chur bha ha preng duriau bat kumta kala ngam celop no spo te baro kibreu kibron ha kata ka chat kala yap celop lut no rengkat bat kata ka chan hanrei laj im no tang uwe hi ubreu da ka mon jong ublei uba don bor une ubreu da ka kampla ula laj im da ka jingbom tibreu lengba ka jingkhan nyet jong ko ha ka we ka dol nong siam te haba ula kendit bat ula tibreu ula syam yala de merwei ha ka we ka dol nong ka ba don breu mono bat mui ai ruem tang ka duriau suda baro saudong hangta ula sngodo cikramen yala de kumta ula pe chachrong bat ula dawai artat hangta ablei trakan rat jonga seo bha yarap yanga pha lem kano chingrap namata jonga te kisngi kala lai la bon sngi bha hanrei klemwan kano ru chingrap namata jongu kumta haden kata mau ula sange no bandawai namar ba ula do no baro chingkermen kumta sngo ula sha sho kata kachingi ap chingrap jongu kala sulong le no te kumta ula lej ban lum deng lakhot namata ban snai ya ka yang kendop tang banyo chkasa bad ula khairu ya ki sok khlau ki bron ha kata khlau bad ula kamru ya ki dokha khnang banyo bam namar bol athan palan te habala chan arpus ngi ai mau ula don chikremen ha kata ko dul nong namar ba ula yo ban bam da ki sok khlau bad ula snaru da ka yang ka ba khambiang bat ka ba khamsngai namar ba ula so tho ba ula ha ban sa slem ha kata ka dul nong te ha ka wingasngi kat ba udang wan na ba khaiso ula syam ban ba ka yang trap chang kala plo ding lut baro hado ba kala ingkhong lut baro kat ka badon kumta ula khmet ki khmat chachrong bar ula stang banjam da ka ba ong artan ablei ngala pan chingrap na me hare mem ai ya ka yang trap chongaro mela thang no da ka ding balai ken balai mele banyanga hado ka ne kumta habal awan kamen bro simet ula sukunno bet tang ya ublei ba ula le pen plat ya bat ula suyo thia la ko yo thia ha kata por klem tip ai te ha ka step ka babon ula kendit thia da ka ching bunut ba kala sai no haba ula pe ye ki khmat chung ula yi i pen pan ya ka we ka chat ka ba he bha ka balawan yeng ha chan jong kata ka dol nong chung kumta ula kemen palan bat u klem pleno ya ka por wud ula le kieu halor jong kata ka chan bat andal apoy halor jong kata ka chat ula kali ya ta ukapten jong kata ka chat ba ha kanu karukom phil atip bangal asakut ha kane ko dol nong te ukapten ula cubab ba ngila yui ya ka signal trending ka ba mi na ka dol nong kumta ngila sutho ba don kibreu ha kata ka chaka na kata ka taw ngiwan ban plaj im no ap kumta ha kata ka klimat uta breu la kan mau ya kata ka chingplu no jong ga yang trep jong bat ula sutho ba kata ka trending ka ba ukapten ula yui kadai ka ba mi na ka chingplu no jong ga yang trep jong kumta uta breu la sutho ba kita ki bala chia baro kadai ka plan jong ublei trek rat namata jong bu un laj im no na kata ka dong nong bat ula sutho ru ba ka plan jong ublei kadai ka ba khrau hadu kata ha ka ba mo syam la poi prakhat ai ruem kumta ula ai khublei bat ula songu ya ublei trek ran bat ula pan map ru ya kecing le jong baro te kumta perlok ha kecing imbreu jongi habangi la ikendu ya kecing ki babon kacing nge jongi kala stang mentelot no ngila kala long ki bro ki bomla banyasya bat ngila stang ban komplain ya ublei ubadon bor hanre ngim sutho pat ba ublei lo ada plan lut ya kacing im jongi we pa we kumta dalele ngim la ban sutho la ne ban tip lempa ya kacing mud bastar jong ublei
ublei ulap pembiang lut ia ki ai baro kicing nukam namata kicing thau ba im kibron ha kan he ka slapar thei bat utip haru ba ka ai un ai bat lano un ai kumta haba pisiam cheng e bat haba ki ai kimlong kumba phikwa wan nom du jingkermen shania bat ngai be ha ublei namar ba ublei lu ada plan nampa namata jong phi kumta haba phikhang kwe gadwar mo u ublei da kwe pat gadwar te wan nom du jingkermen parlok lara pisotanat yakane kasturi chonga sngau bha laj bat sieru syaki we pan khnang bakin yo jumut lang te tangkane hi kasturi khublei sibon